Kastap kabusuk bergabgaman yang hilang barok ki para bagat ki para log ki para jor ki baju kershan yang Good News TV channel. Ai kublai bagi pedang subhaya pilang barok sigari kecing pusan kebalingkot lengba sigari kastap. Pedang subha lang pi barok lengba sigari kapor. Kakubor lingkot lengba sigari kastap kabingin pusan lang. Kalong halor juga wai kepang. Bagata kalong ki chinglong ki bagi long ying bagi long sam chungi ki dai bandon kadai ka wei ne ki chi hikai ki chong uchisu halor chungi artli lane ki archat ki nongrem ki bagi long ying ki long sam kristan chungi ki dai bantai ka wei ni ki te ki nongrem ki ba uchisu u hikai kalong bantai ye ka ying halor chong usiap bat ka wai pat kalong bantai ya ka ying halor chong mau siang daga bangin pen shong nong rem lengba chuga ni ka por halor chuga ki dikot tingin ye kran ye ka tu ka netli ki chinglong ki beki long ying beki long sam chungi ki di bandon ki bun ki chinglong langi ye pait ne ka tin ki chung blai ka beki long ying ki chungi ki dei bandon hendrai nga don banwan ra aga de ka por tangki lai tli ki chinglong ka baning kong ka ching e kadai ka ching e kadai ka wei na ki so ki chung mensim ki bawa apostol Paul ula pengen mawengi ha ki shithi shikinong Galatia ka lenong ka basan na ka tu khot ka ba ar pu ar nang ta shushu long bahaba ka ne ka ching e ka don bun sin ka chu shop no shabar ye ki ching nia badi ki ching ye kan at apostol Paul ha ki shithi ka baning kong Shiki koren kalau nang kabak khalai naga tu khot kabak khalai wong banalor ka ching kerman bat ka chingat ka chingit kalong ka wei na ki mat ki bakong san lani ka long ka wei na ki bakong san tam shu naga khot ka ba ar naga tu chu ka lenong apostol Paul wong baladanga don ka chingat baro kat ban pen ken riak no ikilum habangam don ka chingit ngamlong ai Namar kata ngis ngau thu skam bakalong ka bekong san hadu kata kata kane ka chingit om ta he ki ying ki chungi hendrai he ka ching em shimat ka chung hingi marwai lam marwai hendrai ladangi pet chi ching ya chi ki por ki bementa ngio i kom ka ka chingit kamyo chekashu nang ta shushu ha ba ka chingit kayo cheka ha ki ying ki chungi Bun sin ki yeng ki chungi kilong ki yeng ki besok kilong ki yeng ki ban namdan than kano ki ching ye kau lane kano ka ching bom ya sotho chingmot haba ka ching e ka yo cheka ka ching em ka chungi ka mensim chung ka ching pendam ka mensim chung ka ching yai sharu ka yo cheka namar kata ka thau kane ka ching e ka long ka wei na ki mat ki badan kam tame ha ki yeng badagi sam ki chungi haki rempai ying ki chungi kamat ka baar bagi chinglong ka baar ka bagi ying bagi sam ki chungi ki don ki dai ban don kalong ban penlong yau kres ukle haki long ying bagi long sam ki chungi Paul open ken mawingi haki shithi shiki nong koren wong ba ukres ulong ukle ki bre baro Upen kan mau shu ru naga shithi shiki Filipi kalau naga besau kot khot ka bakhalai wong bangahi dala de ngala ban le yake eke baro dei tang huta upen shat bor yanga ubalong uchi sukan dei tang habaki long yeng bat ki long sam chungi lane ka baki rimpai yeng chungi ki dei bandon yau kres ka yeng kala ban long ka yeng ka skamba ka yeng kala ban long kabeskam kabalatai halor chongu mau siang habaki eryong habaki erlang tari habau slap habakal ki wan ban be ya kane ka ying kanom klam no dalai lemne kanom tuano dalai namar bau kres ulong ukli badu mau siang ubeskam chong kata ka ying henry nga bangi pai shaka chinglong chingi rempaying ki chungi ki ski ki bamenta Bonsin ngila klat ban penlong yau kres kemukhle chungi yeng ki chungi bonsin ngi penlong penban yeki ki chungi ka perthai
kum ki khle lane kum ki kenrat haki ying ki chongi nong rai shemen sim ka kochurai ka blas pa san phulai wong bad upen kan mau balada ukres udon kalong ka beneng balada ukres ulong kalong ka beneng bad namar kata ka daung is ngothu bahaba ukres yo chaka lane haba ukres long ukhle ek ying ki chungi lane don ek ying ki chungi kita ki ying ki chungi gila ban long kum ki du chok ka bishir khai ba ka benta ka ba khado ba ki chinglong ka ba khado ka ba ngadan ban wan ra lo ma chini ka por kalong ban pinlong ya ka bible kum ka padang chungi ji salok u debet ek ching roi sam ka number ka ba shispa khat khandai ka khot ka ba shispa san wong ba ka tin chung ublai ka long ka sharak ye ki chat chunga bat ka ching shai ye ki linti chunga kum chu ru ki shithi shiki hebrew ka to ka lenong ka ba saw ka khot ka ba khat ar la tho ba long ba ka tin ka chung ublai ka long ka ba don bor bat ka ba khamnap ban ya ka no ka wai lam ar liang serti hendrai la ringi phai shiki ying bat ki sam ki chungi ki si ki bamta shiki rempaying ki chungi menta ni ba ka ne ka tin ka chu ublai kalau long penban tangkum ka wei ni ki kot ki bangi bo itanat ki bangi bo haki me ki chungi ki bangi bo haki almari ki chungi tang ka chungi kran tang ka chungi slok haki yeng ki chungi tang ka chungi kran shi yeng shi sam kalong tang ki ai ki bom long pu lane ki tin ki bangi kran ki long ki bom saiso kamdan shu ka chungi slok kamdan shu ka chungi kran ya kana ka tin ka chong ublai ila ya bon kam halagi chong ki kamera haringkat balagi chong ki mobile phone ki chongi kapor menta shisha ka chia bat kalong gombo ong u nong ethu lupa amos ba ka cingkerdu kelawan bat bakan poi kapor bangin kirdu ya ka tin ka chong ublai kamdai bangila kerdu lane bingim yo shu ban thit ya kana ka tin ka chong ublai hari ka dai bangi ngembang shu ban pule ya ka omdan shu ki babang ban pule ya ka hagi digisngi ki bomenta tang ka chingi kran ka chingi shieng shisam tang ka chingi kran ki yeng ki chingi kalong tang ban pet ban bishar ya ka ching bet ba ya ka ching beng chongno re chongno lane ban pet ba ban bishar ya ka ching duna ba ka ching beng chingki wei lane ngi kran bagi ya khana tang ki ai ki bachia saudong chong ka saukun ka chungi henrai ngimbang shu banya tai bani kran ya ki ching kodor ki bedon haga ni ka tin ki chung ublai ila penlong ya ka tin ki chung ublai tangkum ka wei ni ki kot ching yarap ki bangi don kam bat haki por ki bangi don kam kumta ki prolog ki projor habangin penkot jika di kubor step nama jadi kepor dan menbu kiri cingkeli hapreng conga bat cong hilang hatu kini cing long ki bengi keren ki yo cakane em haki yeng bat haki sam ki congi ngan hanga bat api ye kini cingkeli bangin cuba blay un kerku blay un yarap blay un put bor kam tame ka bengi snow pada bengi ngap bat shakor ye ka kubor ka belingkot na tin ke cu blay na kabenta ka buram ka chungu amen tegi yalai lang ho belai he ka ching duhai ka bedang ka long ka ka shong ka chung me ko konrat bat ka khindau ka ka yuk chat ka chung me namat ka to ko try ngi don kumne ban pen kraw ye ka to buram ka chung me ngi dab ka ching keman ko karat ba ban ngi ai ka buram ka chung tang shemehi kham tam ngi on ban ai ngu ba mele lam ye ka ching em ba ka ching lenti ka chung hi ki baman la kapor melada ringkat iga diga mit hi barok ko wei ku try hagar ga step ngila pat ban khi kumne bade sham iga diga sui bat ban kran ban pusan iga khubor naga tin ka chome ngets kham bagi diga sembo chugi ching perkhat bagi chugi slok lom bagi ni kapor kenderong ki donot bagi men sim ki chungi hakirim paying ki chungi ko konrat bet bagi yo ban pusan bat ban perkhat yaki habangi jam ye kira sihi parok wai bat ki sgi bat ki por ki banangwan darangkat ko try ye kira sihi parok wai ki lenti ki chingi bat kumchuru ki sgi bat ki por ki banangwan
Yai ti bengi bukti ya gacing em gacungi hi. Tang hameu blay ubalong unong pedem ucungi. Tos ngau batu pedang. Ya gacing duai. Ipa nagar tang gacung Yesus Kristus. Amen.